Hagani ka janmit but hagani ka no pai jong gani ka sngi. Bli shibon ye ki kentin ke jongpi. Bagangits kambo blay unang yalam ye ka jing sing samla. Paro blay unang yalam yangi haga jing leit lenti ke jongi. Kabadang sa hasla jong gani ka bertai. Ni aingu yu blay ki henmen ba ki para ki jonga. Bat baro ki bajuya snok tilang nagaway ka sngi sande shakaway pan. Hakabangin yo banya shimbenta hakabangi shakri lang yo blay. Bat kamtam hakini ki laitli ki sande ki bangi layo ye ka banya perkhat bat ya puson. Ban sngapru ye ka jing hikai. Shaphang ka jing wan pat ka jing ujisu shakane ka berthai. Ki para bangi biet ki parlong kane ka de ka sngi sande ka bakhat do. Kabangan keren ya ka benta ka balai. Shaphang kata ka jingwan ka jong Jisu. Hoy men syam tayo ngilayo ya ka ban ya keren. Shaphang kata ka sngi ka jong utray. Kabalong kata ka jing bishar ka jong ublay. Kabala batay bat kabala yathu lupa. Nadu kapor jong ka Old Testament bat ru ha ka New Testament. Kumju ru ngilayo ya ka ban pej ya ka henriu teli ki dang. Ya kata ka jingwan ka jong utray. Katkum balatho hagaktiin ka jong ublay. Hoy kidan shibun ki waipan ki bakapor kamsha yangi ya kabangin yo ya kaban ya batay lani bangin ya kuran. Henry don ya ki skor ki kman. Bat ka jingmut jimbarkhan kabangin perkhat bangin pej ba bangin yo snow. Ya ki jingja ki balatho hagaktiin ka jong ublay. Hoy hagani ka janmit kain. Nyen ya poi sya ka benta ka bakhatdo kabalong kumnu mga bat mapi ki banged nyen pen kre ya ga jing wan pan ka jong utray kata ga long ban pen kre ya kata ga jing rong no ka jong Jisu ha ga jing im ka jongi kumnu mga bat mapi ki banged nyen le nang ne shakman ban ap khmi lenti ya kata ka turoy ka bau blai unsa pen sawa ling bau angel rang ba jong u bakadaga jing rong no ye ki banged kanja hagadaga sngi kumbangi lay kran omdan manu batip kalaban long ru hagarta ka jing im ka jonga baga jongpi kala banum long ru hagata ka jing im ka bangingi im henrei ngin le kumno yo bakaja hakini ki sngi ki bangingi im kumno ngin pen kre yalaga jong ka jing im ngas ngotanat ye ki kentin ki jong umarten lutha u ong kumni ngada kwa dik bat ngada kermen wada pedeng jong ke jing kelumar jong ke berthai bau kris onwan bat onum pen slam shu hakani ke berthai ya ke jingwan ke jong u wangam kwa dalele ru em banga dwai bau belai onum pen slam ya ke jingwan ke jong utrai namar onum dan manu balaj em nang dangaken mau ye ki kentin ke jong John Calvin uang kumni mangabat mapi ki banget ni deban terang aga donut ban ap khmi ya kata ka akhir ke sngi ka jingwan ka jong utrai ka ba unwan shau yanga bat ye pi ki henmen bagi para ke jong ha hagani ka bor bat hagani ka janmit jong gani ka sngi ngakwa ban ye keren bat ngi nyau teli ki ai lingkon kat bala hagani ka janmit kumno ngin pen kre ya ga jingwan ka jong Jisu ban rong no yengi shaladehi bahaka jaka ka ba uudan ngiru ngila bandon ka ba ningkong ka Bible ke keren yengi ka ba Jisu ong haga lenong ka ba arbusan ke dekon ka ba ningkong ka gospel ka jong Matias wong ya ka parshi haba ulayatu ya ke senran ki jong u haba kila persyang ban keli kumnu lani kanja kumnu ka tagasngi ki ai ki dang ki shin ngin yo i wong ye kini ki kentin ladapi kwa bantip ya kata wong ba ulayatu ya ka parshi ka ba keren syabang ji pongun sangut kita ki kentai lani ki reu kentai ki bastan bat sangut bat ki weipan ki babien ni snau thu bat bangi tip kumnu ka ja ka tu ka jingja bat sangut ki la pen kre ki pen up lani ki long ready ha ka jing im jongki ki pen baj ba ya kita ki ompnyang ge jongki habawan utau nong lek kurim kiyo ban leng pi kan ni ka tradition lani kata ka rukom ngej ka rukom ka jinglong
kata ka custom ke jong ke jiu kalong ba habala dep ban yete ktien hapadeng ubriu bat ka briu long ba uni unong lek kurim ujul lek pai jela ke jong ka ri lani ulek pai jela ke jong ke snong bat ga kata ka sngi yatho lani ya ka sngi ka jingwan pat ban shim ya kata ka nong lek kurim kim ju yathu lani ju yathu ka nong lek kurim ka de ban ap yai khmi kala ban long hadin shi banai kala ban long hadin shi sngi kala ban long hadin artayo lai tayo kala ban long ru hadin shi snem ru long ka de gani ka jinget jong ge jiu padu jisur ushim ye kani kan ban pen snau thu ye ke de ge briu ha ka da kapor ban ong ba long pi ke bastan ban ki balong la kloi ka ei ka ban ningkong ka manga bat ma phingin le ka dei bangin long ki bastan ban ki balong la kloi ngilong ready ban ya shem yo trai la da ha kanu ka por uan ha ge de khot ka ba khat lai ka ju ka lenong uong ye ge ne ki kentin namar kata tu syarai na ba phim tip lim ni ye ga sngi lim ni ye ka por ha ka ba u khun u briu uan kihinmen bagi para ke jonga upol utho shu Timothy haga shidi ke jong u ka baar haga lenong ka baar ke dekat ka basau u yasrim pen yasrim ye ke jingim ke jongi kamu shipai u bayale ban kilanmet man lagi singi u ba persang ban pen kre ye lade ban long ready haga no kenu ka por ka jagat ma kata ka jing yada ka jong u ula ban yele nai ka benta la ka jong gari kalong ka ju yang abat ya pi ka ban ningkong ka ba pi bat manga ningkong manga obakren bat ma piru ki men bagi para kalong bangin yo ya ka do not ka jing stan bat ngin long ke bala kloi ba ka tien pareng ki ong be wise and ready ka baar ka ei ka mamanga bat ma pi ngi don kam ban le nang ni shakman namar hadu menta ngi dang up khmi ya ka ga sngi ka ban sawan ka baar tien ga jong blai ka ong haga gospel ga jong Marcos kalenong ka bakat lai u Jesu ong arsien ye kini ki kentien haga ne ga lenong ye kini ga dukan ong ye kini ki kentien long pi ki ba syarai bat ki ba husiar be watchful and discerning kata kari ke jing im ke jonga ba ke jong pi ka bangingi dei ban le hakini ke sngi the gospel ke jong Lukas kelenong ka ba arpuai lai pu sau ke khot ka ong ye ke ni ke kentien namar kata tu sumar yelade yo kumnu ba kita ki donut jong pi ken sngokhya da ka ba bam lalot bat da ke jing bu aj bat da ke jing khus lai perthai bat ba kata ke sngi kan lap ken dit ye pi kum ke jing riam kala ban long haganu kenu ka por ki men bagi para Jesu ong yala ke jong senran wong snobha be aware lani be watchful long ki ba apkhmi long ki ba sharai pekmi ba ye ki ai ke jingja bat kan mau the bishar banya yo ba pisha ha ke jingsha shat shukor wong ru aga lenong ka ba khat lai ke khot lai pu ar lai punyo to sumar to sharai to duai ru nilai kran men syam tayo ki men bagi para ye gitu ki sign lane ki dak kishin ye ga jingwan ka arsihen ka jong Jesu ka ba unwan pat she ka berthai ban shau yang abat ye phi nilai ken mau ye ka wei ne gitu ki dang ka jing sha syukor kalong ka ba jur agini ki sngi ngi yo I agini ki sngi batang agini ki khendiat tayo ki wala lek no ngai yo ban pej ba ban puli ye ka wei ka jing tho ba ye ka wei ka video ka ba kren syapang ki brio ki bala I no ye ka jinget kristan bagi ong bangim tre ban bud yu Jesu kata ka de ga jinglong jong ni ga por u Jesu ulam maham ye ki brio baru ong ru bepikan mau ye ka bangal keren men syam tayo wong ye ki brio ki bayai im hak hok nang beteng ban le ye kata bat ye ki brio ki bale pom u Jesu pen bor ye pi ye ka ba pi pin ye ka de ga pom hoj u khot ye pi hadu ga ni ga kaleman henry pen bor ye pi na ba ka tien ga jong blai ka ong ba ka pop kan nang roy ba kita ki bale pop ai ken nang le ye ga pop Jesu ong ye kini ki kentien gan be watchful and discerning kata ka de ka baar ka ba mangabat mapi ngi don kam ban le ban pen kre ye ka jingwan pan ye ka jingrong no ka jong Jesu yang abat ye pi ka wei pan ka ei kata ka dau ka ei ka balai pan kum nungin le im ka jing im
kum haga daga por kabau Jisu ula haga nega bertai haga jing kaba jing ka jongi kum haga por kabau Jisu ula ai bat ula haga nega bertai tien ka jong blai ka ong gi men bagi parang ke jonga haga gospel ka jong Lukas kalenong kaba arpusau kada khot kaba sau punyo bat kaba sau pupra kata ka mission kaba krau ka jong Jisu kaba ula ai shiki senran wong khelet ban yalap ye ka gospel let ban yalap ban pen kela kaba mut ye ki brio tang kata henry le ye ka wei ya thu ru ye ki yalap ye ki syapang ka jing map ka jong Jisu kata ka di ka jing yalap ka bau trai upha ye ki senran bakin let shegane ka bertai bakin yalam bat ka de kata ken kapor ka bawong baka jing ka jongi ngin yai bateng bangin ye le ya kata ken haga tin pareng ka ongkum ni live life in the light of his first coming ye ka jing ka jonga baka jongpi kumba ka de yang abat ya pi bangin kumba utrai ula pen yang abat ya pi ai bangin le ya kata ngiyo hagini ki sngi ke bamenta bon na pareng jongi ki kristan ngilalong penban kita ki mau jintot ya nur ya no haga jaga baki wei kin yo amat ya ga jing pen mangi ke balong ki kristan ngilalong penban ki mau jintot labu ya ga wei ga jingkeli haga wei ga seminar laong bakara ga jingkeli balabu ya ga jingkeli golong balai hadu menta menne hajar snem layan kapor hagaba lawan ban poi uta ushakri ubakodo jong utrai Thomas hagari India ban yalam balai haduk menta kata ka percentage lani ka jingdon kristan kadang dunabha la yang uwe ubriu baduang bamangi ki kristan ngidon kam ban apologize ban panmam nagari India namaria ka message ka kubor ka bangi yalam ngi klem yalam kot kumba ka de yangi bangin le namar bon ka jingim ka jongi kalong the total opposite kumba kaya per kabali bat kabayong kumtaru ka jingyalam ka jongi ka per na ka jingim ka jongi kihinmen bagi para ke jonga bat dai kaniru bon ki bampat nget ki ri tengen bat dai kaniru ka babon na padeng jong kita ki bampat nget hautrai ki kentho bat ki ong banga kam hok mangi bangan ong ye pi hagani ka janmiet la danga keren ha padeng jong kita ki brio ngong ye pi hagani ka janmiet kain wat pet ye ke gi brio ki balong ki kristan ki bale ye kata henry pet ye ke khmat ka jong pi show Jisu shubo baka jingyalam kristan kalong ka bashisha shubo bagi ki bamangi yalam ki ba ki kristan ka baka bible ka keren ka dai shumut kalong ka bashisha kin men bagi para ki jonga pi pendu no tang ye ke ni ka jingim ka jong pi pindu noru ia ga mensiam kihen men bagi parang ke jonga ban pen kre ia ga jingwan ka jong trai ngidon kamban sngotu ia ga ni ka bau Jisu ula ong bad ula kren ula ai ia ka kamram ka bakita ki senran ki de bande ban yalap ya nure no ia ga jing he lese ka jing paunam ia lade ia ka bamanga lane ka bamalade henry ia ka bauta ubalapha yangi baun kam krau ban yalamp ye ka kubor jeng ka jing penemai ka gospel ka jing map ka gospel jeng ka jing kala ka bamut kata ka dei ka badang khot ye pi hadu ka ni ka khlemat hadu ka ni ka sngi ka bamenta lada pi kwa ban pen kre pi don kam ban ngau thu ye ka ni ban wan she ka jat jeng ka ding pna ka jong trai ka basau ka pan ka bamanga bat ma pi ngila ban le ha ka bangi pen kre yakani ka jingwan arsin baka turoy kan sawa mga bat mapi ngin yo her ha ka shikaleman ka way ka bangingin don kam bangim day bandu jingkermen haganig haga jingim hasla jongani ka bertai ka shiti ka jong Paul shutitos kalenong ka baar ka dekon ka bakhatlai ka ongkum ni kibayak mi ya kata ka jingkermen ka basuk bat ya kata ka jingpen pau ka burom ka jong ublay bakraw bat u Jisu Kris unang penem jongi kata kadai ka bau Paul uong yu titos bat ya ki parabangen ki badon haga daga por bat ya nga bat ya piru uong wat nom du jingkermen ka balong ka perthei ba ka jingim jonga bat jongpi kalong ka ba kela kongpong ka kelalieng ikumba ngimat ya ki jinge aga jingim ga jongi ngi ikumba ka lawe ngim don lawe haga jingim
Lada mangahabat mapi kuak ban penkrek ya gajingwan gajong utrai gajing kermen gajongi kamdei bangin don haki ki jong ne gabertai om dei hanga ubriu kumu pastor gajing kermen kamdei bandon haga balang gajing kermen kade bandon hau kris uta ubal kular yang ngabat yapi ubalaya lam yapiru naduk kapa pilaka yapi haduk kan digesngi ke bamenda Kabaulay alam ng pi limbagi jingya lenti ki umat ki basngausi ki bagtang. Kabaulay alam ya pi hadu kanega kalimat. Bad uniu jo ublay ujong pi uba pi ngej uba pi wisanya. Unya lam ya pi hadu kabakut. Jeng ke jinglet lenti ke jong pi hasla jong kanega bertai. Lada pi kwa ban pen krek. Ban long ready ya ke jingwan ke jong utrai. Lada kata katurai kan sawah mangabat mapi ngin yo ban her. Wat du jingkermen. Haki kular ke jong utrai. Kabasan. Kawai kabau apostol Paul wong hakashiti ke jong u shiki Thessaloni kalenong kabasau ke dekat kabakat nriu hadin kabau le keren ye kani syapang kata ke jingrong no haga dekat kabakat pra u ong ye kini kikentien to ya pentengen parar banget hi da kini kikentien kata kadai kabah mangahabat mapingi di banle ngin encourage iwe ngin ya trailang ngin ya pentengen para banget hi Bat kadai kata ki henmen bagi para ki jonga kadau ba baka balang kawan banlong kawai. Hoi hakini ki sngi ki ban nyau tuli ki banai ki bangim shimla yo lat ban wan jing yeseng hoi ngilong haki yeng ki jongi ngilong ru ling bakini ki online platform ki jongi ki bangi pelong na kawai ka por sya kawai pan. Henry kan mau baka jing yeseng lang kalong ka badon kam. Kindon kibri kiban ong ba kala sup gum ni pi kam don kam yushu yangi ban let shigayeng ke jong blai kata ki men baki para ke jonga ngapan maap mangan ong yepi bapi bakla ya kata ke jing ong ke jong pi jisu ong bahau ni umau ngan seng ya ka balang kai ka balang kadai ka jing lumlang kibriu ka fellowship ka baki briu kita ki banget hau kris nadu ka balang ka ban mingkong ka balami ha Antiok Kia lumlang kawai banya yam banya kemen banya bam banya di banya lek lang haga jinget hau Jesus Kristus dai namar kata kadau ki henmen bagi para kadon kam yang abat yapi haga jingyat lenti ke jongi ngi don kam ye gibreu bangin ya selop bangin encourage iwe pat haba pidang sedang ban kela ke bemut haba ubri ubadang di ubadang don haga jingmelien ke basniu haga di haga bam uhab ban kela ya kawai bakata galong bandon hagi briu ki ba ai mensim ya u ba unle ya ka ai ka babha om ya ka ban ya let lang biang syakata kalong gaju haga jingyat lenti ke jongi hasla jongene ke bertai kadon kam yangi bangin don hagi yeng ki sem hoi haga jingya senglang henry haga yeng ka bakentang ke jong blai kalong ka badon kam nabaka Bible ke keren ya kata kadai ke pesan lada pikwa ban long ki bala ready ban kre ya kata ke jingwan ke jomutrai pidon kam ban ya selok para bangit hi ban encourage iwe pan haba iwe iyam ngan lej ban pentengen ya i haba ki iwe ki pang ngan lej ban snowlem na gabanda jongki haba ki dok ki yam ki kerdok ngan lej ban ailem ke ketika mon ke ketika diang na gabanda jongki kata kadai ke jingya trelang bagat hong ke jongi kalong bangin poi syakatai kata ka persyak jong kadang kabalong habanengkeng haba utrai unwan un yo ban yo i hangi bangi long gibriu kum kitu ki bangala keren na ki bastang ki kentai ki bastat kaban riu kaipat mangabat mapingi dei banle kadai kabangin im ka jing im ka jongi kumba mentakasngi kata ka jingja kan long tin pareng ka ongkum ni live life as if today is the day im ka jing im ka ba ppm kumba kata ka jing rongno ya pi bat yanga ka jing pelat lut yanga bat ya pi ka jing rano ka jong trai nang ni syatai kan jam menta im kumta pat ka bas ngosi kalong hagini gisngi pun bak kibriu kilong less border kim khuslai ya kata ya dep syatu kata ke jingwan ke jong trai nama gadan ke jimpen sngo ke jongki bangan im kat ke bangamon ngan ya kat ke bangamon namar la syai ladangala jan ban yap ngan sapan ma ublai un sama kata ka ke jing ri tengen ke jongki kristan hagini ke sngi bagi dan bonru ke bamngen ki ri tengen ha kata
Bun bangi ji ong yau tu dakat halor ka jong ka ding pna upan ma bagi minit bagi benta ke bakadu uyo ya kata ka paradise o mangaru ngan le kumta ngan im ngan ya kat ka bang ngamon ngan ya thu ya pi ki hen men bagi para dakat halor ka ding pna shim ya kendo yu jisu menu ha ka jing im ka jong u ya kendo yu nong panim dai thang halor jong ka ding pna ho lesi ulayos ngau hajil haka along kaba uusa lesi ula syos ngau ya kata kajing keren gajo ya kajing itu kana syabang utau jisu namalarai penyap ya unumla banlat kumbalat kiwai dai tang halor gading pna uyo ya kalat bat ya kata ka opportunity ya kalat ushim bat kalong gaju ya ngabat ya pi wat ong bangi dang don por hagani gajing im kabaman lagesngi ngin yat kat ka bangimon ngin le kat ka bakimon bon ki briu kim tre ya ka ban perkhat ya ka ni ka benta namar kidang benut kadang bang palat ka pertai ka bang ka ei jong ka ni ka pertai ka bang ka spa ka bang ka tu kadang bang kata ka materialism jong ka pertai namar ladang ada but no yu jisu ngandu no ya kini ngandu no ya ka spa ngandu no ya ka buram ngandu no ya ka di ka bam ngaban ya kata ka lifestyle ka banganga bon ki berhiu ki ong kumta ki en men bagi para prengan ong ya pi ha ka ni ka janmen habanga perkhat ya ka jing im ka bla leit no jeng ka jing im ka jonga pada banga yun jor ya ka ka jingya lenti ka banga ngaya lenti bad utrai ngong ya kini ki kentien halade balai ken ngam IT khamashwa lane balai ngam IT hakitu ki snem ki bakham shekman ba ngalashu weskai bat penserwa ya ki batang shipor bat bon ba ki briu ki balamat yu trai ki badon ya ga jing im ka batang maki kitim handai habaki lamat yu trai ki ong balai kan ngi penserwa kai ya ga gapor namang yo ya ga jing im ngi yo ya ga jing sum kata ka deepest desire ka badon naga donut dai tang utau jisu ubala ban penhun ya ka donut ba dia ka jing im ka jonga ki men bagi para ke jonga kerbat ya pi lada pi kwa kum ki bangai ban ben kre ya la ga jong ka jing im ka jing im ka jong pi kum ba menta shibet kanja kata ka jing rong no ka jong trai ya pi ba dia nga ba ka ba khaddo ha ka ni ka janmin na kan mau ya ki kentien ke jong uni Oswald J. Smith ka bangala ong ben syam tayoru Phim dan hok ban yos ngau ya ka jing ya lap arsien ladadan ki brio ki bang pat yos ngau tang shisien ngakan mau ya ki kentien ki jong DL modi uong ya ki ki kentien haba ngapet ya ki ka perthai ka bamenta ngayo i kum ka tu ka judge ka bala kat arliang i kum tu ka judge ka bala dang ban ngam ka bagi brio kilas dang ban yaksat ka duriau ba badu ong bau belai u ai ha u ya ka wei ka lieng bad ong hat ba udang ya na kata ka perthai uong u belai yo save as much as you can penim tangkat ka ba memela ya ka ka ba mememla abaki briu kemtre abaki kwa ban im hakata ai bakin le hakata ka ba khaddo le ya ka kam ka ba phidi ala le hadu ka ni ka kalimat beteng ya ka kam ka ba ublai ula ai hapi hadu ka ni ka kalimat ka ba menta continue on the mission that God has assigned you to do le ya kata kumbaga day ya pi ba pi pen le pi kan mau ha ka por ka kitab ki kam ki apostol kalenong ka baning kong ka dekhot ka ba khandai haba ki briu ki tu ki senran ki jong jisu ki pe shate shajrong haba jisu ula kio lami arngut kita ki rangba balai ba pi apen balai pi akmiet shate utau jisu uba pi pio hi un sawan biang hum haga ju hi ka benta ka ba pi pilayo hi habala shim ye u shajrong khelai ken ban yalam lai ban pendap ya ka kam ka jong pi ki parlong ka ai ka mission ka jong pi ka ai ka jing angnut ka bab ublai ulabu aga donut habanga kelah ka bamut abanga pai shutrai habanga IT ya laga jong ka jing im ong trai ai banga kat banga dang im ka baga snam kadang tuj aga met bat ngadang ring ngadang penhiar mensiam ngan la ko kenran ban pen im mi ki khun ki jong mi baban syakri ya mi kat ka bangala ken men bagi para ke jonga
Habang idang penkre ya gani ka jingwan ka jong trai kamut bangin shu dem be kumni ha ka bangi yat alenti ngin shu 2M ka iga responsibility ka iga jingkit kli ka bau blai ula ya pti beteng ya kata le ya kata kumbaga dei ya pi ba pin le namar kata ya kata hi ublai un sawan ban bishar ban ong hatu phila le ne em ya gani ken men baki para ke jonga ngi em hagis ngi ke ba ngayo i bakan nyam kristan kalong problematic ba ya ki brio hagani gis ngi ki brio ki kedok ti ba ki brio ki ben ki kho ki wat down ba but ki on Christianity is problematic to the society today bakata kan nyam kristan kalong problem ka mi ki issue bat ka ta palat ya ka mat yong jong ki brio kan mau you beli graham uang ye kini ki kentien compare ya kata ke jing snow ga jong pi kan mau ya kan ni ka Bible kalong ka basisya lara pi pediang ne pi kentat ya ka wong it does not matter what you think about it but the Bible is true whether you accept it or not ki parlo lingba kan ni ka jingyat lenti ka jonga ba ka jongpi habangi persyang ban pen kre ya ka jingwan ka jong trai kan mau shibun kila syakmat kidon gitu kibla syadien kila long syakmat kiba syakmat kila long syadien haga jingyat lenti haga bangan penkot kadang gawi ke jingja yu wayu parlok ude parlok ubam pat ju ubam pat ngej ubam pat long kristan henry uniu brio ulas dang ban lit jingeseng haga snem arajar khatway arajar khatan balong ude umdei ubana kani jaj ban riu jongi ude hindu usa ang tia po akal kata bat uniu brio long baulai kendo yu trai badula yo ban mat yu jisu ke jing im ke jong u badula ong yala ke jong ke kemi badu kpa bangan long kristan no balong bahaga bakum kada kapor labe no yu una kayeng balataj kur lataj jaj no yu una du kada gesngi ka kemi ka ong ngadon saungut ki kun mentang ngadon satang laingun ngam ken kun syu yame namar ba mela pediang mela pla syapang utau jisu uniu namar ude ubri ubastat ulayat keleng kabartai udwai nam taga kami henry ka kam ka bautrai open dep ban komaway nagi engineer ki software engineer ka ba udan long ba ka way ka sngi ka kami kat bagadang syong ha ka mandir ha ka temple ka jongki kay kabala jang ka long bau jisu ulam mi pau ya ka balu angko ka brio ngalapen im yu kun ujong pa phale ayu hang ni balong ba kata ka brio kalami na kata ka long yeng kalami na kata ka temple la kata ka janmin bagala mare syeng bagala lek pai balong ha kata ka por kala ong bagala pla ya ka yeng ka sembat ka ong nadu menta ka sngi ngan pediang no yu jisu kemunong penim bat unong sius pa ujonga bat baro kata ka yeng kila lenno ya ki ki jinget ki barim bat kila pediang yu jisu kemunong penim unong sius pa ujongki bat hadu menta meneki trai baki sakhi kilongi missionary ki bakrau ya ka kam ka jong trai haga jaka ka baki kidan lada pienu jor ki men baki para kila dulut ya ka spa ya ka jaka puta kila dulut nama ki degi jat ki bakrau kila dulut ya kita baro Rai kita baro kim long hakmat ka jingmat ka jongki yau tau nong penim ujongki ubalong u Jesu Kristus kan men bagi para lese kita kila long syakmat aga jinglet lenti mangahabat mapingi don ay hangnu hagani ka janmin ka jingya dai ka jonga baga jong pingi don hai hagani ka janmin bleu pe ka donut ka jong bri om yaki ai chom ngani ka bertai lara pikwa banlong ki belar ready persyang tang kini kihnyo tali kibanga persyang man la kasmi kumbanga encourage nga ay mensim yapi nagaway ka Sunday siya gaway pa le ya kata kin men bagi kin mau ya gani bau Jesu wang ngan sawan pa ula promise ula kula bangan wan pa bahaga jaga kabangangan piru pila bandau the gospel of Matius arbusau lai busan ka beneng baka kendau kila ban lek no ndrei ki tien jangate dalelai kinom lek no ublei un yarap bat ublei un kerku ye gani ka jingye slong ha gani ka janmi baga ngej kem un kerku ye gani ki lai teli ki benta ki bangala yo ban pendam lese pi klem yo ye gani ki lai teli ki benta ki ba syakman pila ban lek aga YouTube jong ka balang pila ban pej hang tu kala don hang tu ye ka benta ka baningkong ka baar bat kani ka balai pila ban pej hang tu
Pangangit skem bau blay un kerku ya pi. Ublay un yarap. Padu blay un aibor yang abat ya pi. Bangin yay ap ya ka jingwan ka jong try. Habangin ya syam. Hang tay ha ka sun beneng ha kilo. Lemba kita ki blalet haswa. Bat mangiru ki badang im. Ini syam lang utray. Ha ka buram ba. Ublay nagam ta ka buram jong. Amen. Ini doai. Ublay bukpa ujongi ubah beneng. Utray jong ki met ki men sim ka jongi. Utray jong ki ehi baro. Melang ublay yangi. Melekular bamen pelat im yangi ablay. Melekular bamen yalam yangi ku kenran. Pangangit skem ko pa. Bamen yalam yangi nang ni syakman. Haga jimpun kre ke jongi ablay yaga jingwan ke jong me. Hoi ko kenran kum ki kun ke jong me ablay. Ya rap yangi bangin ngau tu ablay jonga. Ya kata kasgi ka bamen men sawan. Me ong kanya ke kitab jingpen pau arbu ar kat ar. Bahak mi ngawan kloy ken. Bangan wan ra hanga ya kanong. Ban ai hau wei pa wei kat bakum ke jingle ke jongi de hang ta ko kan rahat ba it jonga haba ka turoi kan sawa hakaba menya penyakhlat ko kan rahat ba it jonga ya ka gi briu ki mamala jien kita ki bala sat ya ki chankop daga snam ke jo kun lang bron bat kita ken ki bam patre ban kela ke bamun baban wahat baban pediang yame ya rap yangi ablai hoan bangila ban penkre ban yo hangi ka donut ka bastan bangin yo yakini kisngi bagi longken kisngi ki basniu bangila ban sngo thu gidon ya ga jabeng gidon ki khmat gidon ki skor bangin sngo ngin bangin perkan yakini ki baro ablai sngo ko kan rahat ya ga jing duai kerhu ki benta baro ki bela pendap agini ga janmien nget scam go trai men sngo yakini ga jing duai haka kerteng ga jo Jesus Christ unang panem ngi duai ngi panda ga jing. Amen.